O President ka United Nyotrip Movement upa Charlie J. Rani hakasin sajany uladawa baka sarkar jela kariban ailat ikipadba kibasyang basa hakapot Meghalaya Assam bakan register ikijaka kiputa jangki klem dadon kamban siu krang ban pen scam ya kajinglong try jangka jela ikijaka kibadon haki kapot bat don jinga kajapun. Ulay thu rupa nakaliang kaseng hakini ki kendiat sngi banwan ban penlong ya ka jingyalang hakaleng ki jaka kamtam hakitan kaput bandawa bak sarkar kadiman pendam no ya ka MOU penbet put namar ki bubun ba ki jaka jang kajela ki du sya kajela Assam. Ulay thu ru banakaliang kaseng kabadon lang hakakin hun jack bomb kaba shanya bet ya ke kaba ka jack bomb ka shim haba ya day bat ka MOU bat ong ru banakaliang ka jack bomb kala late ban tiet jingkhang ha Supreme Court ban pendam ya ke MOU. Nakaliang jong ka UHM Central Executive Council General Executive Council ke bala pelong mentasni hang ni apo mulai politeknik iso ban pentip sepi paiba ba berikau ning syap kaseng hi kala shim ni girai kalong ba halor syap ni kong namdu yu put sam ba unang banginang ya chakmat bet ikijing dawa kijing ya freelance registration bat kum juru ya kani ka bangi persyab ya kani ka MOU jong kani ka sarkar menta bat shen sa pelong iki jingalang per po ki district per ni hadin ka jing emerjimut lang jingi bat kini ki nang elam jing district unit circle per na mene tingila yo ya kani kalap ngin ya keren ni bene tay ya kani ka halor kani pur sam kumba ngila ya keren na do ni kong gisngi ba ka freelance registration ka bo ng jing register ai jaka pata ka kitan kaput ni ka jing dawa hi jong sing yai dawa hi do menta pan ngin ya persah ya kamu yo kata kadika ka mat ka panikong do ngila ya keren te ka baar ilayo ru ban skam mai we dukat ba namo prem te ba kerteng samla dap pendap lang raji bat ilayo ru ban konvin ibu bat chen ngin sayo no ya ni kamo prem circle ni ba hapo ka jing yalam ko jong nga kat kum ka jing i jingi kat ko bor ba ki kumot ban khot ini ya ki stakeholder ngi sing balang bar khot namanta ka ni ka panekren namanta ka phase 2 jok MOU Henry anong ipiba ngilawan pelong meeting keleng sapo bodar kamtam 19 nai last time nginangwan limba ka jakbom aku mangi don lang hapo ka sitri ka jakbom ngila ka namar ada ka sarkar ka nang shimya ka rairu ngim kuslay namar ka rai jong ka jakbom hi limba ka jakbom ka UHM ka don bentalang kalaya cha spungkut bat ka kut kan sabishar bat ki kan sai i hiru ka sarkar ba lada kanang ye pen ya kani ka MOU la kam apshwa ya ka kam snap shwa ya ka rai jong ba kam snap shwa ya ka iga jing ajimut jong ki discouncil ka iga jing ajimut jong ki CM ki hima ka iga jong ki hima bat ka iga jing ajimut jong ki sing balang te ngiman sing ha mane persha ya kani ka MOU te namar ba katum ka jing i chngai ki jong bun ki chaka ki ban salit pe chapo ka Assam te lingba ka MOU kham tam ha kani ka MOU ko ba adap ki don ka tu kani ki chaka ki bla poi sha Assam ti kiba hawat ngamdon ki kot slahang ni kidon hapo office ba ngila da bio ti hendrai ngam pen syaya kata namar pa kani ga MOU kolong ka ba kalajur klam ka jingam mer chimbut bat no ru klam ka jingam mer chimbut ba ka dis council alam ma khin do thala ka dis council ka ha jing syak sarkar ka perkhat ba ka khndo ka siap ka dei ka ba hapo ka ba hapo ka jing pet ka dis council ti hendrai klam ka jing ya mer chimbut ba klam ka jing ya trelang bat ki it ki hima ba pat ba te kapoi sa kajing te manta ki bun ki pa ki ut pa ong ba kat ba jing ut sa kaseng jing ba ki jing ki pa ki don ya tingkhu manta ka de be halor ka kani ka MOU ba ki laban poi sa Assam te ngi ai ka suggestion ka ba ngila ai na du mshaya government ba bale fimle be jaka freelance registration la ai da kani ka along ka bon ba klut jing ki it ki hima jong pa ba bar khoi Telar ka jing mudya chak mar karsaka phase 2 kay pinam banang to ki manjor na ni nakaliang kaseng ngimpak nginum ai kata ka banong ka willingness ka jingi kata ka jingya snok tilang ba sarkar halor kata ka jingya chakmat ka ni ka phase 2 jong ka MOU kata ko nakaliang ka jakbom ong kala ujar sa Supreme Court ban scrap ki mo kumbalang mata ka case long pin batay kandet la don ka hearing na kumno kaya ke case
halor yang kata kapang nomor 6 chairman yang kajak bom ngadai tangku chairman di ngada katrai ngan sahab banyak banyak keren bahabat sani bahabat chairman yang kajak bom ki belet bas ketri ki balawan cidali mana kani nomor nadu bekiwan cidali ke padon ke meeting jung itu tingin dalak syong ka meeting kala debdon tabal de do por bang stom amla menlet tingin pak la mentip ya kai ke ba lapoi kala long hadu anu mentah Kumur masalah ada filingnya ke ada file ya ke kat kum ka jingi jungi kat ko bor bagi kumut ban khot ini ya ki stakeholder ini sing balang bar khot na menta ka ni ka panekren na menta ka phase 2 jok MOU Henry anong ipi ba ngilawan pelong meeting keleng sapo bodar khamtam 19 nai last time nginangwan limba ka jakbom aku mangi don lang hapo ka sitri ka jakbom ngila ka namar kada ka sarkar ka nang simya ka rairu nim kuslai namar ka rai jong ka jakbom hi limba ka jakbom ka UHM ka dan bentalang kalaya cha pungkut bat ka kut kan sabishar bat ki kan sai hiru ka sarkar ba lada kanang yepen ya kan ka MOU lada kam apshwa ya ka kam snap shwa ya ka rai jong ba kam snap shwa ya ka iga jing ajimut jong ki discouncil ka iga jing ajimut jong ki CM ki hima ka iga jong ki et ki hima bat ka iga jing ajimut jong ki sing balang te ngiman sing ha mane persha ba ya kan ka MOU te namar ba katum ka jing i chngai ki jongi bun ki chaka ki ban salit pe chapo ka sam te lin ba ka MOU kham tam ha kan ka MOU ko adap ki don ka tu kan ki chaka ki bla poi sha sam ti ki ba hawat ngam don ki kot slahang ni ki don ha po office ba ngila adap yo ti hendrai ngam pen syaya kata namar ba kan ka MOU ko long ka ba kalajur klam ka jing mer chimbut bat no ru klam ka jing mer chimbut ba ka discouncil alo ma khin do thala ka discouncil ka ha jing sha ki sarkar ka khat ba ka khndo ka siap kadai ka ba hapo ka jing pet ka discouncil ti hendrai klam ka jing ya mer chimbut ba klam ka jing ya trelang bat ki it ki hima bat pat ba te ka poi ka jing ya te manta ki bon ki pat ba ki ba ut pa ong ba kat ba jing ut ka seng jing ba ki jing ya ki pat ba ki don ya ting khu manta ka dei be halor ka ni ka MOU ba ki la ban poi sha sam ti ngi ai ka suggestion ka ba ngila ai na du mshwaya government ba bale fimle be jaka freelance registration la ai da ka ni ka along ka bon ba klut jong ki et ki hima jong pat ba bar khoi Telar ka jing mudia chak mar kar saka face to kai fidan ban ang to ki menjor na ni nakaliang ka seng ngi ngimpak nginum ai kata ka ban ka willingness ka jongi kata ka jing ya snok tilang ba ka sarkar halor kata ka jing ya chakmat ka ni ka face to jong ka MOU na kalian ka jak bom ong kala ujar sa Supreme Court ban scrap ki muy kumbalang mata ka case long fin batay kendet la don ka hearing na kumno ka ya case kitas halor yang kata kapang nomor 6 chairman yang kajak bom ngadai tangku chairman di ngada katrai ngan sahab banyak keren bahabat sani bahabat chairman yang kajak bom ki belet bas ketri ki balawan cidali mana kani nomor nadu bekiwan cidali ke padon ke meeting jung itu tingin dalak syong ka meeting kala debdon tabal de do por bang stom amla menlet tingin pak la mentip ya kai ke ba lapoi kala long hadu anu mentah kumur masalah ada filingnya ke ada file ya